Khublei ïa phi baroh, ka jingkhublei ka leit kyrpang sha phi ki nongbishar bad sha ka seng HYC kaba la ai ïa ngi kane ka kabu ksiar ban pynsngew ïa la ka jingsngew jong ngi halor ka phang ka jingai jait kpa ki katto katne ki khun Hynñiewtrep ka pyntroiñ ïa ka jaitbynriew. Haba U Blei u la thaw ïa u briew ha sla pyrthei, u la thaw shynrang bad kynthei. U la saiñdur ba u shynrang un dei u nongïada bad kynthei ki dei ki nongri nongkdup. Dei na kata ka daw ka mut ngi dei ban ïa burom markylliang, ngi don kajuh ka dor ha kaba ngi hap ban ïa im lang sah lang, ngin ym lah ban im khlem iwei ne iwei pat. Ka culture ka wan na ka jingbud ka jong ngi lane ka jingpynneh pynsah jong ngi ïa ka jinghikai jong u longshuwa manshuwa. Te ka jaitbynriew Hynñiewtrep ka long kyrpang bad kham pher na kiwei namar ba ngi shem jait na ka kmie. Te kane ka dei ka culture jong ngi kaba ngi ïoh namar ba ki longshuwa manshuwa jong ngi ki ïohi jngai ïa kaei ka jingmyntoi lane ka jingmyntoi kaba ai jait sha ka kmie. Namar ryngkat bad ka jingai jait ki hikai ruh ïa ngi ba ngin kheiñ kur kheiñ kha. Na baroh arliang, na ka liang jong u kpa bad na liang jong ka kmie ruh. Kumta lada jia ba don kiba shim jait na u kpa, nga tharai kan sa mih beit ka jingkulmar ha kane ka rukom kheiñ kha kheiñ kur kaba lah ban poi shaduh ka jingshongsang ha kaba ka lah ban wan ka jingtim ïa ka jaitbynriew na U Blei. Sa kawei pat, lada kin don beit ki shynrang jong ngi kiban shongkha ïa ka kynthei na kawei pat ka jaitbynriew. Te lada ki shim ïa ka kur kpa, te ka mut don na ki katto katne ki im kum ki Khasi, ki ïeit ïa ka culture ka jong ngi, ki ïeit ïa ka jaitbynriew jong ngi. Hynrei don pat kiban shim kabu ha kaba ki shim ïa ka jait kpa tang na ka daw ban ïoh lad ban thied jaka, ban ïoh lad ban shna ïing bad kumjuh ruh ban rung ha ka khaïi pateng. Bad teng teng ki wan ïalam de sa ki bahaïing jong ki nabar bad kin wan shong sah hapoh kane ka Bri Hynñiewtrep jong ngi kaba wanrah ka jingma kaba khraw bha ïa ka jaitbynriew haba ki trei napoh napoh ban pynjot ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Te ka por ka la dei bha na bynta ban pynkhlaiñ ïa ka jingjaitbynriew, ngim lah ban len, ngi hap hi ban pynkhlaiñ ïa u nongïada kaba mut ïa ki shynrang jong ngi. Te mynshuwa ngi don ka juk kñi kaba ngi lah ban ong lehse ha kito ki por duna ka jingshongkha kulmar, duna ka jingpait jingïapra ki ïing ki sem. Te mynta ngi don ha ka juk u kpa ngi lah ban ong. Lada ngi bishar bha ka kyntien kpa bad kyntien kñi ka long kum arliang jong ka pisa. Namar ba u juh u shynrang, lada ngi peit ha ïing kur u dei u kñi, lada ngi peit ha ïing khun u dei u kpa. Te ka mut lada u kñi u don ka bor mynshuwa, u kpa u don ka bor mynta. Te ka mut ba ngi dei ban don ka jingsngewtrai, ngi dei ban ïa burom kylliang, la u dei uba shongkha ne la u dei uba na ka ïing kur. Ka mut shynrang ruh kin ïa burom para shynrang, kynthei ruh ngi dei ban burom, ngi dei ban pynneh pynsah ïa ki iktiar khnang ba kin lah ban ïada, kin lah ban pynkhlaiñ ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka mut ngi ki kynthei ngin shim la ka jong ka bynta, u shynrang ruh un shim la ka jong bynta. Bad nalor kata ka mut ba ngi dei ban kynmaw ruh ba u shynrang um dei eh u ATM jong ka kur, um dei eh tang u ATM jong ka shongkha shongman. U don la ka jong ka jingphohsniew, u don la ka jong ka jingim, kiba u don la ka jong ka dor, kaba u don ka jong ka kamram, bad khlem pep ruh u dei hi ruh ban sumar ïa la ka jingim khnang ba un lah ban pyndep hok ïa la ka jong ka kamram lada ka dei ha kano kano ka liang ruh. Khublei shibun.